Ngap jaso bai phi session shakane ka channel ka chunga te parlo ka sangnya page akane ka video nga karpat ya phi pinso papan page hadu bukot jongkane ka video patkum cu coba subscribe akane ka channel ka pompat det patkum cu share pat like ka video sekejami akane ka channel tanya page mentai ne ka video kamu ayu kane karkom le Messi kumne katkom ki kubor na ilomba Messi kan lane ka klub Inter Miami man hakane ka chingila kai paldep ka Inter Miami hakane ka singi Sunday hakaba ka Inter Miami kala job ya ka way klub po Amerika hakane ka prison ba Messi ha pedeng jong ka chingila kai hashtag manambaw ya tep ya ka gol celebrate ya kene ki kom celebrate mai ka hakane ka chingila kai kane ka lapan kendit ek bro bat ka ba ikwa untip balai bau Messi ule ya kane de kerkom patai jong ki bro bahar kom lampa kine kerkom le jong Messi mereka jinsa kalong bau Messi ule kenang ya kane nang mta ki nong Mexican hakaba don ki katto kane ki bro ki ba kendem yau Messi bat katto karne ki biru ki bawan page ha karne ka jingla kai ki ba penrem yo Messi ki ba ki ju penrem ha karne ka jingla kai house ne masjar arpa ha ka FIFA World Cup par Messi wang dagine ule dagine gerkom ba pi ginong Mexico pim padon ka World Cup watang ka we kemon pidang don zero ndre ka ri Argentina kalayo mentalia lightly ki World Cup pimdai ban krentan pimdai ban sngau sarong pimdai ban penrem ba ngi mentang don kumpalai teli World Cup ndrei pi pimpat don pilong tang zero bat kumju ba pinotip bau ne de Messi ne tau best player ha ka partai parok kowe te kumta wat jukun krentan tanggitin klemda long kita gi best player nagi best team ha ka partai kata de kejing mut ki ba Messi lengba gi nagi kom celebrate temai ki jong Messi mana kane ka sing Sunday ha kane chela kai ka baldep te parlo kumno fidal monong lor kane kar kom le jong Messi kane kar kom celebrate jong Messi ka bat temai tangkom ta kane video kulisibo